Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya uan. Halo kong, kumot ya long iklan. Ay katingin ako ba siya. Kaya bentangi don hagan ni katama sa kani po sintol po ya. Kani katama sa jumla jumla men. Kaya bentangi don hagan ni kastol ka jumpi. Kaya try jumla ni kastol tengah kuat ban kali hi. Kaya semua puno habang iperlong ni kani katama sa. Siêu nó có siêu comment siêu dựa bằng đi jing đi đấy dựa bằng đi jing đi đấy để cái lông cũng nó cái dầu cái biang con cái siêu cái biang đi cái biang cái siêu đấy đó pidi cái này cái store jump pidi cái pidi itu jadi kaja kasya bang bagi juga kiba trish kiba cit na yo kada kamud kedi gijur bet kiba yo na kamariang bagi kain ka kibam rap by trish itama te kum ki igi jajur vila aku men pilihan ka pernap kani kedika pernap mo kasiriu deh oh to tinggal deh hang bakawang so ngang bani on deh so ngang bakawang oh kita nang kita kadok kha na ni rut wa kadok kha balik tong wow kejing sopang kadok kha na rut wa ka ba filip tong set rumah ha katuru kadok kha di tei sedi dot patau tu kan ni kadi kaja tu de kaja oh kadi kaja dok jadok senyang kabari bihi senyang ro senyang ro rihi penyam saudi dok kasir ro bari bihi penyam kasir ro rihi nasem penyam sawan bandir ni ani kai so lagi thit na yo ere lalong be ibam lokal de ke national lagi be so tunat kong yo bani keren bati nangai sa ya kene katendra jong lagi hagen kajengan kudu sipun kong nang ladi ban kermen bakri yo sa sipun te kong fla bani tu khndiat ek kerteng ka jong phi ka kerteng chana de festina mensong te fidi tradisionong nang ni napo sintor bulia em de ra ka snong trai chana de da po maulah ha te kumno pat phi poi sa ne ka jaka de ba ngawan bot ya pa kumno phi poi songkha ken jene la ka no snem kong menta fla sa ka ne ka snong sintor bulia la don he kumba arpu snem e te phismu kumno kong ha ka be de ka ne ka tamasa ka ne ka sintor festival ka ba long ha ka ne ka snong ka jong phi aga jisnya changa ngaso komen ma namar ba menang pan jisnya ngata festival ban ngiso kende aga mensim ban lengba kan ga festival kermen ba ga percaya ora go wetin sa tip ga ta te lingba kadi kong kata ba ma feeling ba kan ka festival ngi kermen ba ki weiru kentip ya kan ka snong ba de kan ka jaka ka badon hangni khamtam ngathai kan ka festival ki ki briu babun ki ki banabar ban wan ban yashim banta kan ka dan sang kadi ko ha kade te nga kwa ban kli phi kong kat kum ka jing tip ma ka bangi ngi ju yo sngo ban ngi tip lingba ki social media ba kani kadi kata ka snong ka ba mat shai ka jing e ha to kadi ka jing shisha kong kata ha kata kade ki shisha fila tharai fila kong ban ya thu lung ki jing e ma phi kum ka kan thei kabadon hangne apok snong sintor bulia la ar phusnem kla bani thu khndiat ki jing e ki ba phiman phia inti ha ka jing yo mat changa ka de ya ta ki jing e men shwa ki por ki ba ngadang samla ba ngadang don hasrong la jong de ga se ba ni don usurok ma aga pang ga stong ro ni sup ha ban po shi hospital de na lawan man shong shang ni chaka pade ngai kan do shibon gi jing e aga pang ga stong ro ni hapan ya na kejat de ya gi bro ki pang ro ki hapan kit daga shuki dan gi hapan shubha kamut ban poi sa ka sumar haban kit ka shuki haban ba itu ki bapang ken kat no kenta e kong thrai ban ya na ka snong sha ta ka jaka ba na ban yo kali ken cha surong kamut ban ang nang ni na snong jingi hadu ka jaka ka budon kali de haban ya kumba arkantal ne arkantal steng te ka e ka jing e kom kalong kami ka ba phi haban ya kandu ta ka jing e kham tam ka
haka pang ka sitom ka mapi ong mo le se khamtam haka pun ka kharu din em ko la ban pun snow yangi hane ka polong haka bakum kata ka por ka i ka jing snow ka jong pi Aku pita ki por ki bangi ki long kni pun ni hapan mat sipun ki jing namar bam dan surak te endang ila let ban check on sadu sha biat si mahdi ni hapan ya kejat wala dangi la jandap benai ro ni hapan ya ina kejat kana ka long ka ba jancar nam ta jingi ki long kni tengi mat sipun ni ki jing aga liang jongi ki long kni na po ka snong sintar kamun hang ni apo sintor kamun kapi HC khamdan lanet dan dispensary ka dan em ko dan kamun kita hadu menta kim padan aduh mentaruh kimpan dan kamun pinang haplet bi sadu spok mawati han ti ngi so thu pat ba lingba ka jing thu ka jing kong ba kani ka snong kamat chi shai ki jing khamtam hakalet ka wan khamtam hakapang ka shitam kamlong ka basum kan thei ki ba kha ki ba pun ki ba hap banya da ka jan nadu nang ne shadu shata spo ka jaka ka ba lat kali kumba arganta shtengi hap banya te nakaliang ka jonga kong ang sukwa ban kali phi kani ka por lingba kani ka jing pelong kani ka tamasa nganget baka don hi ka jing thmu ka jing thmu jong ka snong ka jong phi ba phi pelong kani ka tamasa kajing tu jong kinong sunong jengi kalong ma ngidon katang jing tu ban yo yo surat bat ki jingking kanang ma ngin suk kalet kawan menai na ki jing ki jing sinjar kam tam ma ka ba ni penmi ya ki jing thung jengi ma ki kino ki jing thung ki bangi thung nim ju yo da ban le di hayo nar ba nim la ban kit nang bagan yang festival pada kermen bagi MLE ki MDC kin CI kin sala ban Mani kersan. lang manya rap lang tangkap tai ko ti ni so thu ba ka jing pelong kani ka tamasa kalong ban yo pisa na ka benta ban wanra ya ka development la ne ka roi ka par ha kani ka snong sintor bulia ka bala idon kam shisha ya ka jing ram bat fikermen em kong ba lingba ka jing trilang jong ka snong bat lingba ka jing trilang jong MLE MDC badi pet ya kani ka than ringkat ka sarkar pidon em ka jing kermen ba kani ka snong kan wanra ya ka jing kala aja ban jing kermen nang bagan yang festival kan sayo kita ka ba ni cuma bat ni angnut nang bagan jing kersan bat ki jing rap jong ki MLE ki MDC bat ki sarkar kublai sibun kong ngayo bani kerana fi tu ikermen bakani kisnong kan wan ra ka jin kala kumbangi I menta kat kani ka festival wala kada kadi ka scene ka baning kong ro hendai ngiyo I baki bubun ki pai ba lala ban pois kani ka chaka bani kersan na ka benta ka roi ka par kani kisnong ikermen ni ka baba lingba kini ki jin traimon smobha maka jin tri lang ba kublai sibun